Kajing sam kun sniang bat kajing irap pisa lengba ka fokus shwa ka samoy election. Kadai tang ka buit penbej election la kentho uba Vincent H. Pala Presiden ke MPCC. Persya kajing le ki parti ki badan hakabor sensyar. Ulabu kajing keli kela balai kim ai kini kilat jingirap haki saus nem menshwa Maria job ka election. Bat mentaru balai kim tei penbha de kijing tei ki skul ki jaka sumar nongpang penban kilik supai ba da kabakup ya kadur kum kinong yaram habalajan ke election bat kabadon kami ki pai baru kalong baki dei ban shimbeng namar ka de kapisa jongki hi om kapisa jongki tu ki badon hakabor Pi bandade ki perkhat ye menta ka jai ben rio kele de ban ai sausan snem manshwa leni mare de election mare form ka sarkar kele de ben ai tabele menta ki ai chibnai chwa election kala de thik ban pembe election pai ba ki de ban sotu bakane ki pisa ka de ki jongki hajaka ban bil ki school ban chnai ki school hajaka ban chnai ya ki health center menta ki su sam kulmar ki pai ba bikin tabut ki kane ngatrai ka long ka jing penbe ki pai ba ki de ban ngamong bawat sim ki pai ba ki sim ki pesan ri ki ban sotu de ki pisa ka jong pai ba kam de ki pisa ka jong ki kam de ki pisa jong ka parti le ne ki pisa bawan nang no ki pisa ki jong ki pai ba ki sim ne ki pai ba ki ai ki pai ba ki song pat ka de ki jong ki kumju kane ka de ka jing penbej ka bom don nang rim ka penbej ro de man sotu ha ba ki penbej ro ki ong focus plus ki kerteng ye ki jaj pi ki jaj ki simlon de ki pau kror de ki 1000 kror ki pengkit yo pai ba mantapat ki ong ki pisa jong pai ba ki ai pai ba ki ong be ki le ba me ki kane ka bom don nang rim re